don ki bakalinga yakane ka wei ka jingkali banado ki por jong ki man handangi im hakane ka prothai ni tip bok pa lani ushin rang ulong ukhle jong ka yeng ka kamram jong ukpa ubolong ukhle do jong ka yeng kalong ban pasa yaki khon ki khti pan pasa yakalok om tang yaki jingbam ka bakenjamet Henry yaki jingbam ka bakenjaman sim Henry hakane ki juk ka bangi imenta ngilap badon ki long yeng hakaba ka kemiru ka tre ukpa ru utre baro arngut ki long kinong panmi hayeng asem ti hakum gane ka banta mano ki bantre hayeng asem jengki ngan ongi phi ba gane ki jing prakhat jengi kalong ka babakala kam shem lamut batang namar ba ushen rang ulong unong panmi ulong unong psa yakayeng asem bat kam bit shu yu bantre hayeng asem an ongi phi ba gane ka jumut ka jing prakhat ka ba kum kata kalong ka babakala hoj ngilawan ong ba lara ushen rang ulong unong tre ulong unong panmi bat unong besa hayeng asem bat ka kenthe ka ba shushong hayeng bat kumta obviously da ka jing yes ngau tho jimut jong kini ki arngut ba ushun rang ulong unong panmi hayeng asem bat ka kenthe pat ka long kanong ap yeng kanong pan khoi nong aja hayeng asem Henry ka jingkali ka mi hangni pat lada baro arngut ki tre ka kenthe ru ka tre ka panmi pisa ushun rang ru utre u panmi pisa te hakum kene ka banta mano ki bantre hayeng asem ushun rang ula banong ba manga ngade ukhle jong ka yeng kumta mapha ka kanthe pade mapha ka ban shet pantiu hayeng asem Henry ngan ongi phi ba kata ka jing ong ka ba kum kata kalong ka ba bakala mano ba ai bor ya ushen rang ba un ong kumta patang namar ba ule ushen rang de shu pantre hayeng asem ngam ong ye gane namar banga ya sha ye kanthe Henry ka kanthe ru ka de bantan kata ka jingkit khle ka de bantan ya kata ka responsibility pi habangi ong ka jinget ho kamde kata ka jingete ka ba tang katu kanipor Henry kade ka lifetime commitment ka jingede hagaba omdon shu ki bala pan pendekut lene ki bala ban penyakhlat yakini ki arngut pi hakapor baki biru kiat ho haba pastor lene kinu kinong penyetektin ki penyetektin lene ki penyet ho yaki arngut kini ki arngut ki bo ya kata ka jingkular hapleng jongki bakin ya share ya barok hoy ya ka ka baki don yaka met jongki yaka men sem jongki yaka jing sngaw jongki yaka jingkit khle jongki bat kum juru yaka kam kajam kabaki tre kila rai bat kila kular hakmat jong kibriu bat jong uble la suk ne duk la jenjar ne shitom pi habangi ong jinget ho lani ka jinget tektin kata ka jinget tektin kamde kata ka jinget tektin ka batang hagi ki ka ba pau shabar Henry ka jingete ekten ka bakham kongsan ka de kata ka jingkular ka baki ai hakmat jong uble bak mensem jongki ka yalong ka we Henry kani ka culture jongi ka yalam bakla yaki samla jongi bat hateng ngiyo i bak kenthe ka longkum ka mrau hayeng asem don ro ki yeng kesem yo i ba ushen rang ulongkum umrau hayeng asem de kani ka konsep lane ka jingmut bala ai da ka culture jongi ka bala ai da ka imlang salang jongi kaba penduk jengkerman yaki samla jangi hagini kesngi bakin tholok bakin thobriu bon ki baong ba ka jinget ho shong kurim ada ka longkum ne ngam tre ban yet ho ka bahaya nga bangan shong marwe shi junom ban ya ka ban yet ho namar la misleading ya ka jimut ka jimperkhat jangi lamar la pen singau tho bakla ya ka jimut ka jimperkhat jangi namar bakila shim bakla ya ka ta konsep jong ka marriage ne ka konsep jong ka jinget ho shong kurim Henry ngan ongi pi ki samla ki be ije jonga wanam pej iya kan ka konsep ka bayalam bakla ya pi ka jingit ho shong kurim kam long ka basniu Henry kitu ki biru ki badon haga to ka jingit ho shong kurim Henry kitu ki arngut ki bad don haga ta ka jingit dei kitu ken ki ba pensniu ya kata ka jimut jong kata ka kentin jingit ho shong kurim ka jingit ho shong kurim kam long ka bakla Henry ka konsep lene ka jimut ka bangi shim lene ka bangi penlong ya kata ka jingit ho shong kurim katakin kalong kababakla ngan ongi phi ba kane ka jingit ho shong kurim kalong ka ka basnya utan na ba namar ka jingit ho shong kurim kalong ka ka bangila ban share ya ka jing sngaw jingi share ya ka jing jongi kane ka ban sem jong phi kane ka jing sngaw jong phi phimla ban fulfill ya ka ta ka ba share bat ki perlo jong phi phimla ban fulfill ne pendap ya ka ta ka ba share ya ka bat ki ba hayeng hasem jong phi lemne ki kimi ki pa lemne ki hinman ki para lemne ki no ki perlok haka jing jompi kata ka mensim kata ka download ka ba phila ban share tang bat uba i dane bat ka ba i jompi hoj ya ka met jongi ila ban share ya ka bat ki we
Don ki biru ki ba im langkar menta ke singi ki share bat une la shai ki share bat ute la chi singi ki share bat ute nganom benya nganam keno yaki ya kemet ki la ban share Henry ya kata ka jing ij ya kata ka jing sngo kim la ban share bat no ro tang bat kita ki biru ki bagi khot ke ba i jongki dan ru ki ba kalinga ba kumta ke ekin ka daw jong ka jing pat jong ki yeng ki sem hakini ki sngi Katau ke ba kong san ke ba pelong ya ki longing long sem jongi ke ba pelong ya kinu ke jingi dei hasla jong kane ke berthe bakan pat ke dei ke expectation tani ke jing kemei nanti hagatin parang ki on fulfillment of expectation ushin rang haba ulit tre lani ulit bela u expect tani kemei nanti ba menta kasi andang la poying kalok jonga kal pembiang yang akumta kan sa pembiang yang akumta kat kum ke jingmut ke jing expectation jongo Henry anda la poi jing kalong pat mar khongpong hangta kan wano kata ka dissatisfaction ka jing bamuhun bat ushin rang ukran ya kata ka lok jungu hagawe kaliang kata ka lok jungu ka basyong pat haying ka tre nado dang step ban shet ban tiu ban pembiang jimbam ya ulok banesar bat ban pengkhu ya yeng kasem ban a jimbam ya ki khon ban le school ya ki khon ban le shaw school ya ki khon bat ban tre ya baro ki kam yeng kam sem bat ka community bahaba ulok jangka uwan naga jaka tre jemu naga taka jaka bela jemu undon ka jing sngo naga banta jangka namar ha ka jing perkhat jangka ba kata ka jing tre hayeng hasem kamlong ka basuk kalong ka ba shisha bat ka community ka expect ba ulok jangka undon ka jing sngo naga banta jangka pio i hang ni ulok u expect da kong we u community da kong we kalok bat ka expect lani ka community da kong we bat habagan ni ka jing community jong kini ka arngut kami de hangta kini kami no kata kajing pat hayeng hasem kakentheru ka penne ushinrang ru upene bat habam biang kata ka perla habam biang kata ka tarajur hangta kini kami no kata kajing pat hayeng hasem kumba ka we ka keten parang ko ong love at first sight and divorce at first fight kajing ij hakajing yo i ka banangkong bat kajing khlat hakajing khajia ka banangkong pun sin yo iya kini baki long ying long sem jongi ki pat de nakani ka daw namar bangi im hakani ka perthai jong ka jinga nujor ka perthai jong ka jing compare iwe bat iwe menta habanga pit ya ka status ba post ki parlok jonga ngayo i ani kat no ka jing itnat kat no ka jingi i hapten jong ki silok kat no ki ya de jemut ngayo i ba parlok jonga upos ya ka dur hapok jong social media ba uying bat u chief minister ba uying bat u deputy chief minister kan donno kata ka comparison hapten jonga bat hapten jongo bat hatang ka perkhat kumno kani ka laban long ngitre ha ka juk ka jaka ka juk ka tolop ngiyo mo uru udona arun ukhon manga ngadon tang uwe ukhon Henry ngamla ba pembiang ngamla ba pendap hayeng hasam jonga ka standard jong ka jing im jonga kam ye long rengkat bar ka jing im jongo haba ngayo i ya ki perlok jonga ki bade ki kenthei i post baki ij bha ya ulok jongki baki care bha ya ulok jongki bar kumta nga khamit nanti bakalok jongaru kan le kumta kum bakal le kata ka perlok jonga Henry andang la pu hayeng pat kalong mar khongpong menta nga deu khana samla ngadang le school habang yo i how social media ba u perlok jonga u post ya ki dur ba u komen bha bat ki kimi ki bha jong u ba u komen bha bat ki para jong u ngayo i baki post umta ka pendaun no ya kata ka jing skau jonga namar manga hayeng ngam yo kumte ngam yo kum ketika jingit ke baki kimi ki bagi ayanga ngam don kum ketika por ke bangin ya kemen bar ki bahayeng hasam jonga mentah habang apet ya ke status ke ba post daki perlok jonga ba beli wala kor khu ya ki daki kali daki yeng gesem habang yo iya kata habang compare ya la ka jong ka jing im jonga kat pendaun ya kata ka jing sngo jonga namar manga ngatip ya kata ka jing long jonga ya kata ka jing sngo jonga bat ya ka jing don ka jing em jonga bar kum tah kan pendaun no ya kata ka jing sngo jonga kumta ngan ong ipi wanam pet ya kata ke real life but ke real life namar ke real life kayak per but ke real life kalau katu ke eki ke bangi syupan iya ke perthai kan mau ya kini bagi tu ki beru ki ba post hapo jong ke social media bagi sub ki kemen ba banta ka sing ke lek bam ha kata ka restoran ba banta ka sing ke lek shondur ha kata ka jaka makiru ki don la ka jong ka jing smusi ha ka jing jongki ngim de ban compare ya ka jing im jongi but ka jing im jongki nakata ka daw nga juong pi wanam nujor ya ka jing im jong pi bat ka jing im jong ki we ngan yu thu ipi kan diat chipang ka jing im jonga nga ngalong ushun rang nga dalong ka jing ki kle nak mantam pendap penbiang hayeng asem jonga hato pengit ni em nga bangasa tang manga marwe bat ukhon jonga nga ailat ya kalok jonga bakan litre bakan lit bela ngam ju khunyum ngam ju od ya kata
kalok jonga kawan tang shisil leni arsin hakashitayo ngamju khunyum ngamju ud ya kata dang step ngakhi ngatre yaki kambing kamsem ngapan kho yaka yeng kasem ngashet ngatiu enda kala dipor ya khon jonga bon khithia ngapan khithia ya khon jonga ngapan shupnyet ngapan sai khamar ngapan sum ya khon jonga nga aibam nga id yo bad hadin anta ngalai on yo school bad anda ngalawan manli on school yo khon jonga ngapoi yeng ngapan dep yang yaka kambing kamsem jonga ngapan khoi ngapan pernai yaka yeng kasem ngathung yaka sentiu nga ai yaka sentiu bad enda kala dipor yang bangalit tre ngalik jaga tre Menski ngami na jakatre ngalek shaw yok khon jonga marsen poi hiyeng ngalau uniform ngapan sum ngapan slay yok khon jonga ngasai yak uniform jongu bad hadin nangta ngai bam id biang yok khon jonga nga i yok khon jonga marwei hiyeng bad ngalek biang shal jakatre jonga bad menmit habang awan phai na jakatre jonga ngapan biang yak jingbam nakapenta jong khon jonga nangta nga hikai kot yok khon jonga Barkat bangan ang hikai kot yo khon jonga kumta hakatak por mangaru ngapuli kot ngamju pelut kai yaki por jonga bat hadin bangan dap kam dap jam ngakot yo khon bangin thia hashwa bangan thia ngakeli jingkeli yo khon jonga khon mentagasngi nanu ko por bapiki hadu menta ki e ki kam bapile ki balong so ki e ki kam ki bapile ki balong positive bat khon jonga ubadang hendrus nem uyet ho inga papa mentagasngi natri ya kata kakam ngayarap kam yepi heyeng ngale school andala poy school ngapule kata bat hadin nangta ngakeli biang ya khon jonga khon ki eki kam ki bas super ki ba phile mentagasngi bat khon jonga daga jing khoi men sim uyat ho inga papa mentagasngi ngaya show school ngasha yeng jong ben school namar bangaya show ngaben thiu ya ki bru bat kum ta ter nangta ngakeli jingkeli biang ya khon jonga khon Mentakasi ki e ki jinjia ki bajia haka jim jongpi ka bapila ban aingu yo play bat ukhon jangaru daga jingkman uithu nga aingu yo play namar play u ayanga yo papa upa i e yanga nga aingu e yo play namar ba papa ulat hin jingbam yanga bat kumta ter unyo ya kata jinggur ku ka ba uyo mentakasngi bat kumta ni penkut ya kasngi jongi daga jindu wailang manga bat ukhon janga bat pritip nem haka juk orkom ukhon jangaru ukli nga ya ke juk ke jingkeli bat mangaru ngahaban jubab ya kata jingkeli ke ba ukhon janga ukli nga ngamla ban thok ngamla ban syukur ya ukhon janga pi kata kalong ka jingmut ke basisha jong ka jingit ho syongkurim bangin ya share omtang bangi share ya ke ek bakan jamet henry khamtam ya ka mensem jingi ni share ya ka por jingi ya ka bor jingi bat ya ka jingsngau jongi bat kata kalong ka jimut ka hisha jong ka jingit ho syongkurim kan mau ya kene baka jingit ho syongkurim kam dei kata ka baong manga kam dei kata ka baong kat ngate om don shu ladangi don kata ka ketin kat nga ba manga kata ka jahat jong ka jingide jongi shilok hagawe kasi kan sakelon bat kata ka jingkelon jong ka kolong ka ba syurkhei ba ka ba om don shu ka bala ban bat ya ka Naga taka daw, kata ka jingide haplan jongi shilok ka shonga hagakti jongi.